Kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP West Khasi Hills District kalalaj ban yakendu yaw DC ka West Khasi Hills uba garat LSN Dikes ban pan jingshai halor ka jingwan jurip ka kunhun ki MLA bat ki officer ka Assam yakathan langpi hakash potrik unai lur kumban shupin kan mau ba hakash potrik ka kunhun ki MLA bat officer na Assam haringkan ka jingsenran da ki kunhun pulit ka CRPF bat Special Force na Assam kilawan ban jurip yakathan langpi bat kamru bakin ailar wat tangshi inshi ka khandau Assam bakan lecha Meghalaya Nagaliang juga FKGP West Khasi Hills wan banya kendu yo DC yung West Khasi Hills halor ka ba ngiyo ka kubor ka jingwan jong ki beriu na Assam ki government officials na Assam halang pi men haka khadar tarik badi si sajan ka por khadar siteng ai hawa kilet ru ya ka ban jurep ya ka morsikar badi kitu kisnong di badon situ sejam Kena kalian ngejong ngil awan ban keli ban wat jingtip ba lau disi udang jingtip INM halor jong kani kejingwan jurip kejong ki na kalian udisi ru lau pensyai ba musim ladon kanu ko official kejing pentip kai ga bopen susi kai ga bopen sok thang ngi kalong ba boros kat tu ngi burom ngi kata status ko boros kat tu ngi nang yai burom ngi nang yai perkhat ya kai kata kejing te kejing keren hapdeng konrad sangma baru hemanta biswa sarma hak meeting bolong halang pi ringi iman la kapur ki ay beteng si ay beteng ka ban wan ka ban kam ka ban pensrai bat ku mengiyu imanen sajan ni ki dakam sundon bat ki daong ba wat si insiru kem ai kitu kinde syu ki rupat ba kinde syu ki ru madan ri ki adi ki briu ki badon hakaan ki briu ki nong thau an juga Assam hi ki kam ka tu te ka bumut ka pen i ba ka i ka jingkwa ka jungki bakalang pi kala dai lupa ngiyu i ha haka session ke badang dep na kaliang jung konrad sangma bu keren bu ong ba un salum shoban penbet ya ke phase 2 un lum ya ki stakeholders un lum ya ki brio ki badon haka tu ke jakai ki banyak keren haka banyak penbet ya ke phase 2 ringai i kani ka jing le suksek ka jing muslia jung ka sarkar Assam hi ka bumut ka pen isai ba makahi kam burom lani kam nyukor ya kata ka status quo Lada kalong ka yailong si yailong kumni ni mentang ikwa ka jing pensai na kaliang juga state government nang ni na po ka jala ka jing ka Meghalaya baka bakan ong halor kani ka jingja ka badang dep ja si sajan kam dai ban snap jar balada ka snap jar bu Assam nang thi uwan ni ka ban kam ka lang pi ka badang don hapo ka jing ya penbet lada ma unut ban ong ba si in si rum ai ngiling ikran sai kani ka sini watang siteng in si la ni siksai ru nginum ai lada makiki kam ngir ni kuai ban kam ban nginyang ban yada ka nginyang ya ka ban yale nam ta jongka la ka long da kanu ka komru kani ka dei kasin ka bakhaddu ngatrai ban ka liang ga jongi ka bangin sukut tangkum ni rinang ni sakmat la da ka Assam hi kadang yai beteng bal la da ka yang kadang yai menti ka sarkar jalla ka jongi ngir ngin simpat de ki sinjam